Ki arsngi jong ka jingya kenduk lang hapadeng ki nong shong shnong ha ka jela, banting ka ya ka spa bala judon jong ki kenhuon ka jela, bala tip kum ka Three Hills Ensemble, lapli paj ba da menteri rang ba ka jelau Konrad K. Sangma, ha ka jing sakhilang da ka jingdon lang menteri ketenat Arts and Culture ba Sanbor Shulai, bat u Commissioner Arts and Culture ba Frederick Roy Kharkongor, bat u Director Arts and Culture u SK Marang. Katai ka program ka long shi benta ban rakhe ya ka jingdap san post nem jong ka jingyo jela pura, bat ka jingken jo nyopo san snem ka jinglai luit keri, ka ba menteri rang ba ka jelau la banjur, baki samla kin tengka ya ka culture bat ka tenrai baki don, bat ban long ki ba syampang ha ka kam. Ya ka program la penlong da ki jing pen inam ha ka tahan ka wet, ki sur jing ruai tenrai, ki jing shat tenrai, bala syim bentaru na them ribhoi, bat ki wei na rilum khasi jain tia bat garo.